Ka hanya drap youth council kalau ong baka jingkran jung usembut menteri rangba kajala ubak prestun ban phapit banyak biang ya ka RTI balayok lum daka seng kadai tang kabut ban penslam ban penken ria ya ki khar metor na thamyo maulong menta ka artarik jemang arja arpsau u presiden ke HYC ubak roy kupar senram ula ong baka RTI baki yok lum kadai ka jubab baki yok pediang na ka nodal department ka bapit ya ka kam Haka RTI baka seng kala yok pediang lakdo manakilai spa asau pu artali ki longyeng hathamator tang shispa khanai pusau tali ki deki longyeng jong hibreu batre hakitanat sorkar kadba shispa asau pu pratali ki deki bashu shong bean u presiden ka seng ula berngamru balada ka sorkar kadang nyai beteng ban penslam habede bakane ka kam kin sale ya ka badan kam Pi nilai ka statement jong u deputy CM baningkong eng suban panpau ba kalong ke ke ba hakajuk popor ba sosi ba kalong ke ba hakajuk popor ka ba ngimla ban pediang namar ban riutli snam ngilaya lenti menta nadu snam aja khatra hajing sha ka sarkar ka ong ba kanyo trik jong mentau benai kan de kesin ka ba khadu ba kan ya shong ba ka HPC ka ka nong kita ka seng ka ba mi ikhmat iki beri ka shong te ngiru da ka jingmut ba ka sarkar lesi kelas study namar kani ka komiti ka bol khri do deputy CM Nrituli kisnem kala trekam minamut bakla study bha ya ki kot kisla shwaban shim ya karai shwaban ya penbet ikini brio ndre basu kabas ngolungo along ba menin ngasngi yo iba deputy CM ong ba sasisin un pha biang ban re-verify ikini ki kot kisla ngi yo ru ya statement ka bu ong ba lesi ka jing ai jubab RTI kala ban kanomlong 100% accurate ka ba ong ba teng kala ban ngajing bakla ndre kumba kalong hi ka RTI ka bangi yo kamle ka bangi thau ngi kamde ka bangi sna hi mungi dekade ka jubab ka ba yo nakataka noodle department ka badil ya kani kam kamut ka Shillong Municipal Board tie ban ong ba kata ka Shillong Municipal Board ka bakla lani ka ai ya ka jubab ka bolong inconsistent but kijing shisha tengah try la da kalong kumta utau officer badil kani kam uba jubab yangi uha ban shim ka jing Bat kabaaru lesi kande ka jing persyang joko sorkar bahadin mengilalap bakadon ka jing bombiang ha kita ki data ki ba ka submit ha ki bor badai ban submit kala lesi bande ka jing persyang joko sorkar ban wanra pat da kawe ka data ka bakin sa ayangi lesi hadin baka Shillong Municipal Board kala study ya kana ka RTI ka banging yo ajing sya ban pha biang ka jing ong jong deputy CM ban pha biang ban study ka RTI ka jongi ka bangi submit ha uha ka SMB ka ba SMB ka ayangi kalong ka ege ka ba thamula do kata kumnu phin pha study ka ju ka department ka ba makahi ka jubab yangi ti kalong ka ege ka ba kala bande ka tang ka tactic ka jongki nam ta ban penslam rena kala do ka seng ban ya ka ba ni IA ya ka jaka lani ya ki yeng shekini kispa sau pratli ki bom dei hok ban yo ngatrai ka kanong ke ba ngimla ban pediang ti ban lat na kata ngatrai ka sarkar ka ban pensha tada ka om balai spa sau pu atli pin ai ki bedei hok ban yo itai kwata ndre phim dei ban ai watang i weiru iyeng i bom dei hok ban yo bat ngin kren da ka pati kena ba kini ki spa sau pratli la da ka sarkar ka hele ban tap it miao kan no kan nur ban pendet ban om begidi nong trai ka sarkar kanom la katangi la ban om ngin kren ya ka sarkar da ka wasai kala ban sna sibun kila kelenti ban pensisha begini gibri begini nong tren nong sorka dengiru ngilalap iki ngilayo iki kot kisla ban pensisha ba kidon be kilong yin gini shispa so pratli bukim ding nong tren nong sorka tingin pet ya coba ba lani ka sinjam ko sorka kan shin ta kamut la le ka bade ban bu komiti na ka bataban kan penken ria iki ni gibri ngiru ngi kwa hi ba kani issue on pendap no lani kajing kwa hi ka jongi bolong begini gibri dai ban weng na kani jaka dai ban ra so no jaka la dai ban a jaka sa iki ngimdon problem ngimdon issue ya kata dai issue hi kalong ba tangi gitu badai hok ban yo ki ban yo ti ka kalong ke iki kumba ngalong fi kalong ke iki ka ba thamula ka ba sngosi ka ba snodiao ba ribli isnam ke Chelsea la shong meeting dengi ipat haka klepmat ka ba kan sakut no lap ban iku ba kum kini jing shisha tela jen la dangi ngisngap nginomwat ya jing shisha komut ba ka sarkar kala ada pan ayeng lo begitu gilai spa so art li long yang wat la kim dei hok ban yo ru ti ya ka ba mentangin up ke ba ka clarification ka ba ka SMB ka ai andala yo kita clarification ya sina kalian jo sengin sa perkhat pat ke ba ngitu yang mangin asu election na mga kanaton tip ya kata ndre ka jing dawa ka longi kalong ba dei ban weng ni bri ba weng hak lenti ka ba dei